Paidbah nang Lynti haka step jong ka artarik mentau benai kilalap ya kowe ke Pyniap jong we Rangbah udang Marshillomg ke arta haga jaka beratiap kum kadiat thaulong ka bahap apa ka snong Mawkyrwat kan dik lak jat ban lei siapa Marshillomg yo te Rangbah ratip ka teng kum upin skam lang khoi na ka snong nong ba Marshillomg ka kum ge thu ki bahing ga sam le thu bo te Rangbah ude ubadon lok dan kun ba lei siapa Mawkyrwat na do ka sing ublei ba ditat hadu ka miet jong ka sitrik la sing ublei bagi bahing basam kita persang ban phone yu hendrai ni Rangbah oklam sim shu ya ka phone lok te ka jinyap yu te Rangbah ki plek Mawkyrwat adu mata kadang pelong ya ka jing token hadi mikram na poi te ka jaga ba da ru ya ka Pyniap ku jong u kadang jika bahing la pen pa ku ting snusi ba yam thang macam letip ka daw ka ik bela penja jadi ke bela ja uni Rangbah ula yap ani ka sisteng ti ki bahing basam jong ni Rangbah ki Suba ba uni ula sha Pyniap namar kadang ki dak mong hakamet ka jong u mau la kataru nak bilang juga pilih kedang rak kamet ban toket dan lebih tunjuk ban le ya ke postmortem.